ngiladu ya ka khandai folklore tengka bante ya ka madan ye lekai ban pedeng ya ka national game ne ka lempung lekai ka ba hebha hamadan kur kalang ya ka tei lapan pau uba RB Shadab uba longkum presiden ka ribhoi dorbar habakran kum kongsan ban pli ya ka lempung lekai bol balapnya da ka snong lum dai khla bat ka mau bersiu ka kunhun ki laingut ki samla uba Shadab uloong bakatai ka national game la event ban pelong hakatai ka madan house nam arajar arpoar henrei na kidau basilendat omsem la pendep ya ka soskular bat ladu no ikatai ka klor tengka bantai ya ka lempung madan lekai ba itenat hakatai ka jaka bat imat katai ka national game ru kamwan shu habapai sakatai ka lempung lekai bol kabala sedang hakatai ka madan haka arpun riu tarik urisau kabalabu baka ladu kan ra eka song pisa kaba arlak sanpo hajar tengka bar kabawan baar kan ra eka song pisa kaba shilak sanpo hajar tengka kajing sedang ya ka lempung kaba ipu iping bha ka long daki khor ki kriam baide bakane ka juk kaba menta bar ka jingshim benta do weu samla ubala ruai shwa ban sedang ka lempung bat haba phai pat shaka jinge khun kabala long hapadang ka Lamare FC persha eka Mausir FC ka Lamare kala penmi yo rang lekai ubala bat sendon ya ka hat-trick u Frankie Punam hakaba tang marwei ulathap hadu saukul haka kelas step haki minute kaba khatn riu arpo arpsan bat saupsan persha eka Mausir bat haba poi haka kelamit ka Lamare FC lengbau Nelson Rembai haka minute kaba nriu penriu ula thep sai ka kol ka basan jong ka kenhun henrei haka jinge khun do yap jong ka Mausir FC kala sei la urang lekai u Johnny Nongbri haka minute kaba prapuwei da ka bola penpai da shikol ban light na ka jingsha abroad henrei haka minute jong ka bakot kata khandai po minute jong ka jingi lekai arngot ki rang ye lekai ka Lamare FC kila thap biang sa arkol kata open bha shooting ba Stephenson pale bat kumta ka jingi lekai kala kutno da ka jingi thep kol khpot ka Lamare FC da nyo gol la ka wei lasakhi langru hakatei ka jingpli da ka jingi don lang uba ST rempe rang ba snong ka lum dai khla bhoirambong lembat kinong ilam ka RBDSA ki samla na ka kunhon mau bersiu bat hadin lasakhi da ka jingi don lang uba da sakhet bha Lamare u menteri ka sarkar jilla uba ngai lang thar MLA barem ka umroi constituency bat ki wei de ki riurang ba bat ki paj ba ki bla sakhi ya ka te lempung khaman chuang ya kendu bani ba spill marmanian ukpa jong ba taiwal idan hamne ila temen udai ulong do marmanian ngai thu ha ya ki ki riu rim ki riu ki nongelam ki barem ki bala punlong ya kene ka sinong barembong kumnya kumbagalong ha kene ka por ngawan lang rengkat nakaliang jong ka Riboy District Sport Association rengkat bani ba GS Shadab uba itu ba uba buson lai udah senior vice president jong ka RBDSA hak ni katem idon amne ba division rentetiang u general secretary jong ka RBDSA bola ne kam slem ba badru wilan menta aga MFA ilong ibdan bob menyayo menyasi mentalang hak ni kejanmen banyo i ya kene kadur jong ne kamadan anut manong kade kamadan jongi namar ba kane kamadan hangne kade kamadon ka agreement bat ka RBDSA mentala bun snem inang don aga jingpej jingkmi ya ka ban isutunan namar wal kadang ngimla ban penbahaya ka wanra ya ki jingeda ya ka encouragement ya kane kajaka hinre idon bi community bade hapo kini ki kendiat snem gi banwan banginyo yaki jingerap naga sorkar haga jingi siya yang ane kamadan gila penmang naga mentrakan national games kaban long haus nam arbuar kabaga sorkar gala penmang siya kan ke distrik ke jongi gila jidru ya kan ke jaka ya kan kamadan gila lejru lang rengkat berkesenang ulum daikla ban ya sign ya ka agreement rega ei kabangimla mentip kebasalan Nyemla mentendep ya kata ka jingsan ya ka agreement na ka menta ka khandai bhog kurur kabadai mentei ya ka football stadium hagane ka jaka bat hadu menta ka kam kadang sakut bangyo i kumba wat ka national games ru imat kanamuan hagane ka jela ka jongi
Lada kawan, idon ke community, baka nega madan kadika way lagi madan, kaba ka sorkar kalajit. Kajing itu na, kada ka natural playground. Kamangila ng punon kam hakan no kabantaya kanega madan. Pigi nong barambong, kinong lumlay kla, kibasya kanega area, pilong kibadan bok, bapiyo ya kajaka kabakum kane, hakaba sila menteri ya kabakum gini jajing lakai. Nganam kerenjerong hang kapon nomor hakapor bapli football don kam ban kerenjerong baru ki ba ibawan hang ne ki kwa ban pe ya kajing lakai. Longkot ngan suya tu. Baka Riboy District Sport Association. Kandap San Pausrem Hausrem Arhajar Arbusau. Uneu Arbusau Ubanwan. Ban ngiladon hagalenti. Ban perkat. Kumno ban piano. Ya kaneka Riboy District Hakisau San Teli ban Driu Teli Ki Sport Association. Kibala ban lai mikmat direct. Naganeka dongri boy jongi syaki bor ki masyaallah. Mentang inang don haglenti bangin pia ayakine ngingai pangila penulong haulu snam arbuar uar bulang inang kum ka provisional hau arbusau ngin declare yakine ki sport association bakin function laga jong bakila punya mikmat damaki sa kita ki benta ki bahasa Jolong kum hak MFA lane hak no ka benta kata ka give ka ba ka RBDSA ka don hak lenti ban pendep suwa mengindap ya kasan pulsnam